parlok ha kaman kong ngi pan pau ke songo yo blei trai kan ran ha ka ba sai sian pat no la pan sham yang ye phi bat kom juro yang gi pat pa i we te ha shwa bagin sakran nikong ngi ai khub lei stem thamai basuk ya phi i we ki ba yo i bat ki bob sham lei i bat ke ba du snamu bat thamai u blei un ram darkat danu ka pas dang jong du snam hadu un kut bat un kar khu ru yagi un pandap pen bet pen biang lut bat gin chania ya la ka chong ka chim ha ka chup pe ya ka chong blei ti ha ba ya phai biang la ni ya beteng biang ha ni ka chial ti ka changi pai ba gi tep bau di snamu bat thamai u dang shus dang henry na ka le ka chungi pat agi lalap ya ge oi ka chingja ka ba share khai ka ba ma phi pai ba phi ni ha kum ka de ka por namar